Hubli hi baro ki viewers khamtame ya ki nongseng snong jong ka state hi baro koi la bide ki kenthei khna nani ki samla chidu ki longkumi longpa te haba pipe ye gani ka video sobha wat nompe tang ye pishimet share lang ye gani ka video shaki parlo di jong pi shaki bahai ngasem di jong pi but pen tip ru shaki ba kani kade kum ka kenja awareness lani kajing maham hagaju kopor ba ngi kum kinong seng snong ni don kam ban da pikir bha ni don kam ban pikir bha namar pui hagini gi sngi gi bamtahi hapo kari india gi jongi ki babun gi jingbam ki ladi gi jingbam ki basniu ki ba supply nakum ta jongi upai ba namta jongi urit uria namar kajing bun palat ki nong pendon kam namar ke jing bun briu pala rapo ke India nakta kadau ki factory leni ki briu ki ba runs ya gini ki business namar ke jing dawa jong kite ki mar leni kite ki tiar ki banse ki haban chushna no da kino ki rukom tang ban pendam leni tang ban kamai pisaru haga jukopon tingiyo idon kum kini ki kenja jur kenja so ki bala shu pendon kam bakla nakabenta tang ban yo kamai dani tang ban la ban di shayo andai mangi upai ba mangi urit uriang ha ban thit ba ladangi bam jot e mano jot e manga ma phi ba kan kta ya kamet kapat juni kan kta ya ki do jam juni bat kala ruban wara shedu ka jingpang ka ba umla wat ban pen koi Tiyan namar kata ngan ong ye phi baro kinong sing snong khamta me ma phi ki mi ki pa ye ba pe ye kani ki video lani ki khun samla ro kum ju hi wadong ba kani ka video kam de ka ba don kam ngan skip no ba phin thit ki mar ki mata na ka banta ba phin pe ye kita ki jing don kam jung phi bam bante ya ka record man te phin yu ha kani ka video ya kani ka way ka long yeng ha ka bakala thit ya ka pelang kala thit ya ka pelang shitre kamde ha pok stit jungi kade ai shabar jong stit jungi ndre kalong ka e ka ba ngimla ban pedian ha ka jingi sha mo ban kalong ru kum ka jing maham na kamta jungi ru bangi de ban pikir ladangi thit ya ka pelang ting yu I ba hadin bakala thit ya kani ka pelang kala phone ya kani ka pelang la kum ba khatsan arko teli te ha kate katre ha kate katre ladon ki peleng ki balong synthetic mo ki ba shushna ki artificial x kidon ki peleng ki ba shushna do briu kidon pat ki ba de original kila bu lang kila khle lang andre ban itu kino ki ba la shna do briu kita ki artificial lani kino kita ki ba da khasisha da kimrat kum kasiar lene kahan tingi don kam ban syat ndai ban supik da ka ba im nginum nang namar ban pen pai tu do kharun num sya lene kite ki nong di dukan ki num sya so na ta ka daw ngi don kam ban phon ngi don kam ban syat te din ba kini ki briu lene ka ne kalong ying kala syat te kala pen pai kala pit hinyu yang te ba ki babun ki de ki peleng ki ba shushna do briu hadu kata ki target ini ki briu tang ban la ban di tang ban yo ban kamai spa piui hadin balat bakalapit donru ki peleng ki ba de sisa ki original to kala abu sijaka ba donru ki peleng ki ba sina do briu ki plastik mo ki de ki artificial ki balong ki plastik peleng te ladaka bounce lane pen batok kumbangi ong haktin khasiru batok kum kabol kum gitu gibol kunlung barit ki bol jiri dengan pen batok kum tu usit te hakatu karukom la shina la supply ban la penkre na kubanta jungi urit uria bengin ba te shubu lada ni kikimi pa ngim pikir bha ya kum kini ki jing bam plastik mo wat ka peleng ru la shna da ka plastik ban ai shau pai ba ban bam ya ka te ka plastik hatu kam de sisa hatu kam de ka basniu hatu
kini ki ba sim kebu ban shna ya kene ke peleng plastik kamdei kata ke jingtmu ban penjot lani ban penyam ya urit uria ti namar kata sajisen pat lengba kene ke video nakarpan ya ki bor badai kini lengba ka food and safety subha ban check ya ki peleng ru namar kin sanang bun kat banang mi isingi ki peleng ki ban wan support ka state ke jongiru kin sadon ki balong ha kene ke kom walada kat hadu kini isingi ngimpat syam lani ngimpat lam Andre kinsadon ban syabarok kinong sinong ru lada pila tiet iki peleng ngubha banda pej benia hakapor ba pi panpai ru hakapor ba pi sidi pide ban king bha lada kato ka peleng kam mix re lane kam ya khlek lang kata kumut kam de ka peleng kala de kata peleng plastik lane ki lada pi phon lele pi tu bha re lada pi panpai pi khlek lada pi mut ban fry ti pinum la ban itu andai pi ha ban check bha pade andai lada pi phone pi itu bha lada pi pit lada pi kem gum tu kan pra andai kan kham jwat khndiat bat lada pi kem khndiat pi kawang shopok kanum pra re kumba pilo I ha kane ke video ti kumne pi dei ban sumar ya gi jingbam pi dei ban sumar na ko banta ba pin ai gi khud gikti namar kumbangal ong ha ka basdang e jong video ha gine gi singi hi ki brew hapo krindia kila persang kumno ban shnai ki jingbam tang banyo kamai spa laki de gino gino ki jingbam kim khen snap yangi ki consumer lane ngi ki nong thit nong pet yangi ki nong bam nang ki te ki nong shna namar yelede ki la tip ba ki shna da ka bom long ki la shna da ka ba man saw la dangi bam ti kinong bam yelede ande yangi pa ba khamtam e yangi ki basa po gari khasi bedentia namar tang iwe I kumbang don baong wat iwe I phadi jingpru ru nim panang banchina ha ban shuthit be kat ki bawan na shabar ti kalong ke ke jingma bat ka babu jingma ya ka koi ka khia bat wala ru ban yalam shedu ke jingyap lada ni kumbam ya kum kini ki jai jingbam balashna torti da manore mano tenamar kata sa shisin ngan ong shaba ki department ki bade ban khmi yet hakbede bat kabha kamiat hakakot ka khia lani ki jingbam tisubha ban check subha ban le ki test paper khnang ba ngin lam ya ka jingsha khnang ba ngin la ban dumok lane ban maham ya ki te ki nongdi dukan ki bawan ra kum kini ki mar shopo ka state ki jongi tangkatahi kanoy pi stay safe but wanum klet pat ban share ya ka video segi parlo segi bahing asem jong pi nakabanta banyada ya ka kot kia but dak jing harap jong pi ban share gani ga video kan harap ru ya ki men sim jong ki bahing asem ki parlo but shabaro ka state ki jungi banyada but ban lai nak jing ya